step ke pasok pat ke pakban ye phi sashi sin pat ki parlok ki baju pek pat ki ba ju sngap ye ka tin ke jong play leng ba ka ni ka channel Good News TV jong ka jing sang samla ke ji pisinot sap ngi nga ai ku play pat teng sngob ha ru i phi se ka ni ka program haka kerdeng utrai pat unong pen em ujangi uji sukres ni ai ngo yaw play namar ka jing ai ke jing passport ke jong o haka ba penyo yangi ye ka ni ka step ka benta ye ka ban pusan ye ka tin ke jong play ka benta na ka tin ke jong play bangin yo ye ka ban pusan na ka ni ka step ka benta ka long ye ka bangila shim na ka kitab Isaiah kalau nang ban reu kat kat ka pra ki kan tin ki ba ong te ngala yo sngo ya ka jing sawa utrai ba u ong ngan pha ya no pat u ei u ban lei na benta jonga te ngala ong nga hang ne to pha ya nga pat ka phang pateng ka bang kwa ya ka ban kren nak ni ka step ka ban menta ka long ya ki to ki ken tin ki pa ong nga hang ne to pha ya nga kani ka de ka benta ka ba ya thu ya ka jing khot pat ka jing yo i pau prophet Isaiah ka de ka jing yo i pau ka ba crow ka jong prophet Isaiah ha ka wei na ki temple ka ba yo i ya blai ba u shong ha ka khat ka ba kentang bat u angel utrai kita ruai yaro ya blai kita ong ba khoi utrai ki pai about prophet Isaiah yo i ya kane ka jing crow bat ka jing khoi ka jong blai u Isaiah us ngau thu ya la de ba u long bru ba pom bat bom pit dor ai akhmat ka jong blai namar ba us ngau thu ya la de ba u long bom khoi kum ta ka pin long yo prophet Isaiah ba un ong kordit ya nga namar nga layam namar nga ubriu bat tingin kiram yang sentor andai uplay ulau pha yo angel jong o pan kata kiram yang sentur jong prophet Isaiah kan da kita ki ding renga ki barham pan pen khoi ya prophet Isaiah kane ka dei ka tak ka bau blai ule ban map pat pan pen khoi yo prophet Isaiah ban long ubala pen khre pat uba bet nak penta ka kam ka jong kumta hadin kata prophet Isaiah layo sngo ya ka sur ka jong play ka baong ngan pha ya no pat mano ban lei nak penta ka jong nga hangta hi ong ka tin ka jong play prophet Isaiah u chupap da ka jing sngo rit pat da ka jing IT lot ya la deu ong nga hang ne to pha ya nga kani ka de ka sur pat ka chupap ka jong prophet Isaiah ya play ki parlok ki ba iat kane kade kasur ke basngo tenan hadu kata ban yo sngo ke ba mi na ka sentur u prophet Isaiah kum kine ki kentian ane kum kane ka tien ke ba mi na ka sentur jong prophet Isaiah ki kemi ki kpa ki jongi kita kwa ban yo sngo na lagi jong ki khon ki ti baga balang ka imlang ka salang ka don kam karki pan yo sngo na ki kun samla kam tam uplay uda kwa ban yo sngo ba kane ka sur ka mi na ka sentur prophet Isaiah kan mi na ki kun samla ki kun ki jong play pan IT pan tray ya ka kam ka jong play andrai ka ba sngo si akini ki sngi ka menta ka long pa bun na ngi ngim yo sngo ya ka ba kum kane ka sur ka mi na prophet Isaiah aka jaka bangin yo sngo ya kane ka sur mi penban nakasentur ke jongi takisur ke ba sngo tenan kasur ke ba pen kendet ya ime ipa kasur ke ba penting pen smiet bat bernyam ya ime ipa pat ya ki bahayeng ki bahasam pat ya ka imlang ka salang pat kumta tatar niar ban syam hakane ke pertai ki ba not ban ong kumba ong Isaiah nga hang ne do pha ya nga ngeni apa ibat nga ya ki atali
ki jinglong jong prophet Isaiah habau ong ngahang ne do pha yang ka banung kong ka jing pen ko ngo yala de ka jing pen ko ngo yala de kamot pan bu ya kamon ga jong play hakali do pat ban peteng ya ka kam wat lada kalong ka ba kalong ru ka jing ngau thu bat ka jing tup ka jongi ya ka jing long ka jong play prophet Isaiah uyo iya ka jing krau ka jong play pat ka jing long khoi ka jong o pat ka ni pat hak ni ka por us ngau thu ila de pa ulong briu ubam khoi uba pop hakamat ka jong play henry play la pan khoi nya o na ka pop bat ka jing pom khoi ka jong o pat ong ka tin ka jong play prophet Isaiah la pan ka ngo ila de ya ka jing khat ka jong play kum ta ka jing pen ka ngo ka pen I om pangila biang lot na dong sedang henry em ka sedang ta ka bangi ngau thu ya ka jing long ka jong play kum ta ka jing em ka jong ngi ro bun sien ngi ngau ba ngim biang pan train ya ka kam ka jong play ngi perkhat ngi perkhat ba ngim don kata ka jing nang ka jing start ngim don kata ka bor lane ngim la ban sakri ya play ngi ai dau ya play pangi long kumta pangi duna pangi biet pom don ka jing nang ka jing start about play u khot yangi namar ba udon kam yangi pan tray pat ban sakri nak banta kakam ka jong o Belai umuat de kita ki ba la biang lot rai uat de kita ki ba kloi pan ko ngo pat IT yala de nak banta jong o kumbangi yo ing ya ka jinglong jong prophet Isaiah klem ka jing pen ukloi ban pen ko ngo yala de ya ka jing khat ka jong play pan trai ka kam ka jong o pat pan sakri ya play wat ada us ngau thu ila de baulong u bombet u bompiang sakakam ka jong uro ki parlok ki ba ye ka jing ko ngo pat ka jing pen ko ngo ka jong ngi yau blai ka long ka ba don kam habau blai u khat ngi ban trai ya ka no ka kam ka jong u pan sakri ya o ha ki penta ki ba phiar jong ka jing em ka jong ngi la ka long ha ki yen ki sam ka jong ngi lakalong haka balang haka emlang ka salang ni hakiwai ki penta ni dei ban jubab ta kaching ngauret pat kaching IT yala de kumba ong prophet Isaiah ngahang de do pha yang ka penta ka baar kalong kaching IT lot yala de about blai u ong gan pha ya no but mano ban lei na banta jonga hang ni ngio I ya ka jing kloi ka jong prophet Isaiah ban jubab klam da kali shwa shano on late pat ka ka kamba on trai longkat balong jakat baja ta ka jing pat ka jing shania hau play prophet Isaiah ong ngang ne to pha yang ki parlok ki ba ian about play u khat ya nga ya phi hato ngilong ki ba kloi ne yang pan jubab kumbau jubab prophet Isaiah ngahang ne to pha yang ni kloi ne em ban IT la de pan buat yu Jesus Christ bolong unong pen em u jong ni pan trai ya kam ka jong o pan ya lam ya ka gospel shaki wei pa wat ap teng jong ka jing sha ban sitam wat ap teng jong ka jing ten chu ba buan pat gi jing ki ba kendo ki Kristen ki ba nuat pan ong ngahang ne do pha yang kita ki Kristen ki ba len bat ki ba IT yala de kung bau nong roi shaman simu ong ka jonga ngando langa king ka ba kor la em ne yap la suk ne shitom la duk ne ruspa la yo burom ne du burom la yo jingero ne om yo jingero ki mi shakaman
pan yang naik banta kaburam ke jong play. Kumba ong apostol Paul yang ngaban kalau ukris pat pan yap kalong kecing mentai. Tau play unyo ya kaban karku ya kani kecing pusan hakani kapor naik banta kaburam ke jong o. Amin. In benda maka kecing tuai. Ni aingu ya mi ablay namar kecing iya kecing isnei ke jong meh. Pame melong bulay ubala thao yangi. Kumta lengba chok ni kapor mela ayangi. Ya kani kapor ke bakor dor ke bangi layo ngau. Ya kaktien ke jong me ablay. To isnei namar kata bakani kaktien ke jong me. Bangi layo ya keban pusan kan long ablay. Kacing karku ya kiway ablay. Pat kam tam e ablay. Pagi kon ke jong me. Kan long ki balaklay. Pan ket ban ba ya kakam ke jong me. Pat pan yo ngau. Ya kasur kacing khat ke jong me. Ha kacing em ke jong ki. Me medan kaplan na kabanta ke jong ki. Pan pendan kam ya ki. Na kabanta kapuram ke jong me. To isnei na markata yangi iway pa iway baro. Kibas ngau kibas ngap ya ka. Kan long kacing karku ya ki. To ngau kacing tuai. Pan maap ki pop baro ablay. Tang hakakar yang uji su palam suspa. Ngidam pat ngipan kini baro. Amin.